khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka election ban jied ïa u nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha une u snem 2023 hapoh Nongstoiñ constituency ka la long kaba pher na kiwei pat ki snem ban jied ïa ki nongmihkhmat, ha kaba ha une u snem la ïohi ba wat ki kurim jong ki kyrtong ki la mih shakhmat ban ïeng rynsan lang ban ai ka jingkren ha kaban kyrshan ïa la u jong u lok. Kane ka paw ruh ha ka sngi balang jong ka taïew ha ka jingïalang jong u kyrtong ka seng UDP na Nongstoiñ, u Bah Polestar Nongsiej, na ka bynta ki san tylli ki polling station jong ka thaiñ Umïap, ha kaba ka kurim jong u, ka Kong Phida Lyngdoh, ka la mih shakhmat ban ïeng lang ha ka rynsan ban ïalap election ban pan ka jingkyrshan na ki paidbah na ka bynta u lok u jong ka u ban ïakhun ha kane ka election kaba mynta. Nga sngewthuh shai ba ma nga kum ka lok nga tip ïa ka jinglong jong u lok. U khyndiat ki kyntien hynrei u pyndep pat ïa ki kam. U shim ïa ka jingkitkhlieh ruh, ong ka Kong Phida Lyngdoh haba kren ha kane ka jingïalang. Shuh shuh ka la ong ruh ba kum ka kurim ka ngeit skhem ba kane ka lynti haba u rung ha kane ka jylli u don ïa ka jingkitkhlieh ban ai ïa ka jingshakri kaba bniah, kaba pura, kaba beit, ka jingshakri kaba ym don kano kano ka jingñiew shiliang khmat. Ba kane ka kynti kaba mynta ngin ai ïa ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta u kyrtong u ban ïeng ha kane ka party UDP. Ki lah ban bun ki jingpynbyrngia, ki lah ban bun ki jingkren kiba lah ban pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba kum ki paidbah jong ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia, ngi dei ban kynmaw ba ngi dei ban jied, ngi dei ban ai ïa ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta ka party kaba dei hi, kaban don hi ïa kata ka jingkitkhlieh ban peit na ka bynta ka bha ka miat ka jong ka party, jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad ha kajuh ka por nga ngeit skhem i Bah haba i rung ha kane ka jylli kam dei kaba suk ban shim ïa ka rai. Kam dei kaba suk ban shim ïa ka rai, ban mih madan, ban ïeng kum u kyrtong, ban ïaleh ïa ka election. Hynrei dei tad haduh jong ka jingïatai sani bha, dei tad haduh jong ka jingïakren sani bha, i shim ïa kane ka rai kaba rangbah ban ïeng, ban mih, ban ïaleh ïa ka election. Ki bun ki jingkren, ki bun ki jingong kiba um nang ban kren. Nga te nga ong kumne. Ngi kynmaw tharai ïa ka jingkren jong iwei i Deputy Chief Minister iba ong ba man la ka por ngi pynbieit ïa ki paidbah bad ki paidbah ki bieit man la ka 5 snem. Bad ha kaba kut jong ka 5 snem haba ngi wan ban pynbieit ïa ki, ki paidbah ki dang bieit, shi dang bieit. Ïoh lehse ka pynlong ïa ngi ba ngi shu sngewtynnat ïa ki kyntien kiba kren, kiba long jali ja um haduh katta katta. Hynrei ngi klet ban peit pat ïa ki kam. Dang lah kaba khyndiat ki kyntien, namar ngi donkam ïa u nongmihkhmat ym tang ban nang ban kren, ngi donkam ban ïohi ïa ki kam. Namar kata nga sngewthuh shai, ma nga kum ka lok nga ïeng hangne nga tip ïa la ka jinglong ka jong u lok. U khyndiat ki kyntien, u pyndep ïa ki kam. U shim ïa ka jingkitkhlieh. Namar kata nga ngeit skhem ba kane ka kynti ba i rung ha kane ka jylli i don ïa ka jingkitkhlieh ban ai ïa ka jingshakri kaba bniah, kaba pura, kaba beit, ka jingshakri kaba ym don kano kano ka jingñiew shiliang khmat. Ba nga ju ong ïa i na ka por sha ka por ba kane ka dei ka bynta ka jong phi. Trei dep, trei hok. Kaba sah nangta, ïeh ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Lada U Blei u i mon ban jied ïa phi, un sei ïa phi. Phin poi sha ka thong, bad kynmaw ba lada phi poi sha ka thong, kam dei ka jingjop ka jong phi, kam dei ka jingjop ka jong ka ïing ka sem, kam dei ka jingjop ka jong ka party hi baroh kawei. Hynrei kan dei ka jingjop jong ka Nongstoiñ kon buh hapdeng jong ngi lang baroh ha kane ka por. Kumno ngi pyrkhat shaphang ka kam saiñ hima sima? Hato kata ka jingïeit ka jong ngi ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew kan shu kut tang ha ka jingkren? Hato kam dei seh ka por ïa ngi khamtam eh ha kane ka kynti kaba mynta ba ngin ai ïa kata ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta kane ka party riewlum, ba sa shisien pat kan shim ïa ka jingkitkhlieh, kan ïoh ïa ka bor ban teh ïa uta u lakam jong ka jingsynshar na ka bynta u paidbah jong ka Ri Lum Khasi? Na ka por sha ka por ngi ju ong bad ka ju don ka jingkynthoh ba kine ki party riewlum kin shu kut tang ha Meghalaya. Ka biang, kam lei lei. Namar ka party Riewlum ka don beit ïa ka jingkitkhlieh ban synshar, ban peit na ka bynta ka bha ka miat, ka roi ka par bad ha ki bynta kiba pher kiba pher jong u paid Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Namar kata ka donkam ba nga ai khublei shibun eh ïa phi ki paidbah. Namar nga sngewthuh shai ba phi don ïa ka jingkitkhlieh, ym tang na ka bynta la ka jong ka ïing ka sem, ym tang na la ka bynta la ki jong ki khun ki kti, hynrei phi don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Namar lada ngi bakla, lada ngi bakla ban jied ïa ki nongmihkhmat, bad ïa kane ka kyntien nga ju kren na ka por sha ka por, lada ngi bakla ban jied ïa ki nongmihkhmat bad haba ngi ïohi ïa ki jingeh kiba ka thaiñ jong ngi ka ïakynduh lane ka ri bad ka jaitbynriew ki ïakynduh, ïano ngin kynnoh? Ïano ngin kynnoh? Namar ba ka bor ka shong ha ngi, ngim leh ei ei. Ri Lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri Lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.